ka jingyo thia ka jongi ngin parkha lada don Blei mano ba thaw ya ka jingem ka jongpi lada don Blei mano ba ai ka longren nyeng ka jongpi bon na Blei jongpi phim ngai bau Blei udon bon na Blei jongpi phim ngai makna bau Blei udon hetrai phim ngai yo Jesu ubalong kon jong Blei ubala wan shaka partai ubala yap yapli nagabanta ki pop jonga jongpi ngila yo snaw ya ka tin go jong Blei na do maneman sngi bau Blei onam lasyo ban pediang ya ka jingkinya jong ki langsomo Blei onam lasyo ban pediang ya ka jingkinya jong ki masidab Blei onam lasyo ban pediang ya ki jingkinya jong ki sier jong ki paro hilawan kenya hapawa kenya ngami na ka longyeng ka ba imay pa jonga ki kenya ngakwa balong ya bi Blei kane kam Blei kam haba kane kam Blei kam ka pelong yang hapdeng ka jinge hapdeng jong ka jingkot lat jong ka jingem ka pelong yang bangen pai shong ni Jesu haba ni pai shong ni Jesu ni syam ya ka jingkermen ngala teplut sapang ki tuki ai para aga jingknya aga jingkriam namar ngami nawa kom ka ta ka long ye henry Koma ka tin jong Blei kala kren ba Blei unang pediang syu ya kita ki ai baro namar ba kasnam ka jong Jesu ka long kham kordor ya kasnam jong ki mrat lo ba ye kasnam ka jong Jesu ka long kham kordor ba ni ka jingkinya jong ki masidab kasnam ka jong Jesu ka long kham kordor ba ni kasnam jong ki paro jong ki sier namar ka tangi yang hang ne manta ni small slur madai tang Jesu obalaman ya rap ya ka jingem ka jombi obalaman penkhia ya bi obalaman sok span naga tu ka jing snowsi ka jing khoslai ka bi mat naga jingem ka jombi ko ki samla udai tang Jesu obalaman long ka jing kermen ya ka jingem ka jombi ko ki kmei ki ta udai tang Jesu obalaman long ka jing sok ya ka yeng ka sem ka jombi Jesu obalaman ai ka jing sok ka bashisha om kuma ka percaya ka ai on ka Bible ko ki kon ki jong Blei jong ka ka shinong mau shun ngakwa man ya tu ibi bau Jesu obala yam halor ka ding phana nagawanta jonga jongpi udang yai khot ye yepi adu ka ni ka si but udai yai dwai nagawanta jongpi ka tin ka jong Blei ka ongba udon manta aga khet ka jong Blei aga ti ka mon jong Blei but u ya sat nagawanta jonga jongpi lesi phila balong begini ki Kristan nado man shwa ki yalap ya kata ka jingwan ka jong utrai Jesu ki to shi ya to ya kata ka jingwan ka jong utrai Jesu atrai mantala de ki pausnem juan patwan open slam atrai ka ten ka jong Blei ka ya to ba Blei shom la pentot ya ka jingwan ka jong balai ba Blei open slam ya ka jingwan ka jong namar ba kwa ya ki breu bakin kala ka ba mon o kom ya ki breu keleng ya ki digisi bakin kala ka ba mon o ba mon ba ka wairu ka man sim kan jot on ka Bible o Blei ya shaslam namar ba o breu o dai jing thaw ba kordor jong Blei o Blei sham la thaw yo breu ko ba thaw ya ki mrat ki mreng ya ki jing thaw ka ne ka percay henry o breu la thaw ka ti ka ba kordor ka jong bagi ka dujok o Blei sham la pan kren ka ban thaw breu o man ba ka wer ka man sim kan jong udang yai up hadu kini gisi patwan ban rong no iki rew ko ki jong ka da ka long tang ka wai ka da bo dong yai up ye ki brew o yai up ye ka jingem ka jong phi lok ba ye o yai up ye ka jingem ka jong phi kong udang yai up ye ka jingem ka jong phi ba na war bo o Blei u ye ya du ka ta ku ba u ye yo adam ba ka im man ba kila hap no na pereden aba wan ban khot ye ka jingem ka jong phi o Blei on ko adam mission o me don na smoken jago adam shano me don o adam on ko trying na puri la de na bangala lengku o Blei de ka sur jong ka chingwat yo ne o breu bala o thaw kordor de ka ti ka jong o le popper sha yo Blei ban ka
kuaban ya tu ipi bo uni Blei udang iet ado menta ulai yap ya play na kabanta jonga jompi kasnam ka jongo kabala jao hong lom Calvary kalaban mam ya ki pop ki jonga jompi kalaban sat ya ki pop ki jonga jompi kasnam ka jongo Jisu kalong kabadon bor kabalaban pelat yaga yangi naga jingpang kabalaban yada yangi nagi soy ki krei balai ki soy ki krei ki leton bor aga jingem ka jong breu aga jing sisha ngakwaban ya tu ya bi ba breu David shapten ya uksoy namar ka tin ka jong Blei ko ben ko ngo yala di how Blei to be your Satan to unpet yang napi be your Satan to unpet yang napi ki pray ki bala don ya u Jisu ki pray ki bala don ya u nang panem jongki u Blei la ai haki dia kata ka bor bat ka iktir bangin you rot ya ki besem bat ki nyang lartam kiksoi ki deban pet jingai naga jingem ga jongi kiksoi ki deban kanyo ya ga jingem ga jongi namar mingi don ya utaw ba klan bortam aga jingem ga jongi balong Jesu Christ hendrai hakini kisni ki preu ki sha ya le kai ba upoman ki dona bren jongki ki usoi tan u yele kai ki kumale khoncha kai o ai ki jing pros neu ki ba kansha ado ba ki nam yo tia ki nam yo dem o ai ki jing pros neu ki ba kansha ki ba wan ra ki jing tiang ki jing sumet nang ta open shiteng khli ya ki preu open long ya ki preu ba kin le kulmar namar ba kim don chingkar men aga jingem ga jonki uksoi tu le don bor ya ga jingem ga jonki ki preu ki le kulmar hai ki kisni namar uksoi tu le don bor aga jingem ga jonki Henry don da ka wai ka lat bengin be yuk soi don da ka wai pat ka lat bengin yele per sha yuk soi don da ka wai ka lat bengin laban ban lat na ka jingpang soi Henry tang ka wai ka lat lara ni don ye ka kateng ka jong Jisu ka kateng Jisu ka long ka kateng halor ki kateng baro don bor soi don bor krei ka balaban telakam ye ka ying ka sem ka jompi ka balaban telakam ye ka jingem ka jompi ka don ka bor aga kateng Jisu ka balaban pelai lo ye pi balana don na peng jompi ki ba yo snow ye ka ni ka jing sawa don na peng jompi haba pi tia man met pim ji yo tia don na peng jompi ki suat ki wan ye le kai ye pi ki wan ra ka jing tiang ka jing sme ki pen wet ki pen tuat ye pi wan ra ka jing pang ki balai pau jai balai ba haba ki le pa check up doctor ki nam lap jing pang haka met ka jongki ki klem lap jing pang haka jabi ang haka ti ka chat ka jongki ki lap jing pang ai em habala le ki examine kala le ki x-ray don jing pang ka daw ka long ba uksoi ule try kli ya ka met ka jongki but ye kini baro datang u Blei u balaban ay ga jingpan kya ga ba jisha nga kwa ban ye to ye pi dang man shisni nga la ya po yong to nga ye kan do ye I wei khang I ong yang kong utu u ba yin jangi u ba pi twai ha yin jangi chisen u bala wa ye ga jing ye rap naki hospital ki ba pher ula le lut ki tes baro namar ba u dei khana school wang ba myo shu tang ban yele ek exam ga jungu myo shu ban continue ya ka ta ga jing puli jungu namar ka ta ga jing pang ka shuring suai ka jing pang ka shupen rai kho ya and rai ha ka ta ka met nga ya kan do batu ngong baba ha ka ni ka met u try on pen kya ya pi but u le kam ba ai ga jing em ga jong pi but dang man shi singi nga yo ya ka khubor u ang ba pak tin ha ta I wei par lok junga ong sa ya to ye itu ikong na do ka to ka met ha ba nga le shim ni ka report na hospital baro ki report ki long normal but ka ta ka jing pang na ka met ka shuja la ka ja klem dawai hallelujah